ka ai ka banjaya ka Real Madrid menta kamit ha ka jingilekai ha ka La Liga Persia ka Barcelona klaim ka jingdon lang jong Kylian Mbappe watla Kylian Mbappe wala don lang ha ka training nagamta ka Real Madrid Henry ha ka ni ka squad list nagamta ka jingilekai Persia ka Barcelona menta kamit ka kerteng jong Kylian Mbappe kamsim na siya kentup satia kadba wan phai biang rapen ha nagamta ka Barcelona haka jingilekai menta kamit Persia ka Real Madrid kumta ka jingilekai menta kamit ka deru karai ka bakut na kamta ka Real Madrid lahato kan laan ban penlim ya ka Barcelona lada ka jingilekai menta kamit kan syukut tang kabaya khajru ka Barcelona kan sa kurno ya kan nam ladu haka La Liga namar menta haka miji kenpon ka Barcelona ka don prapon kadba ka Real Madrid pat new point lada menta kamit ka jilekai kan kutno akba yakhaj ka Barcelona kan poise ka prap kandai pon ka Real Madrid pat new prapon kumta warla ka Real Madrid kan job na baro license nilekai kiwa dangsa kumta kamla shu banyo e ka chpopon kumta lada ka jilekai menta kamit na kumta ka Barcelona lada kamla wat ban penjob lane penlim ya ka Real Madrid henrel dakat kutang ka baya khajru kumta ka Barcelona kan sadeno kaladu ha ka La Liga menta ka ayom bat ka jilekai menta kamit hapteng ka Real Madrid Persia ka Barcelona kan saderu ka jilekai halaying jong ka Barcelona nakamta jong tu polok pesaj page football lengbaw Epic Sport nga sabu kaling hapo comment section jong kane ka video kum taru menta kamit kadai ka rai ka bakut nakata ka Real Madrid lahato kanang don jing kermen na ban yo khur lani ban kni yagi pon jeng ka Barcelona hak pa ka jilekai menta kamit ka Real Madrid ka don kam ban job ya ka Barcelona ti tungen sepej menta kamit hak pa ka jilekai kan sedang hak por khat ar sitem kublai sibun